Yagni benta jonga kubor la wanra speed daga fatafat online shopping store. West Khasi district kabalong kawai ni ki artali ki district ki bampat ngat COVID-19 menta ka singi ka arp South unaitung arja arpo kalangat hakani ki jingpang hakaba kawai ka long kami na kawai ka shinong ka bahab mairang civil subdivision kalangat hauniu knyang jingpang kani ka long kami ka de ka ba armet balalab hakapor ba ka one test por kha khalung ha Robert Hospital Shillong nagalyang ka shinong ka lakhangru e ka rung kami jong ki brio ki basa haying jo kani ka long kami Kanigari kalong kami armet kabaar hakajala banyo COVID-19 harin kalong kami na nomen song kabalay ka hanigrims hakini ki bray baladeb